Wat hadin bagi paiba nong kersan kila lebi penyeso saka National People Party nak benta ke election ke benjit ikinong mikmat saka yeng dorbar thawai ke jela house nam arja arpulai ki arngot ki amelie kimpat kerensai lakin bun lang ye ke dinjat ki nong kersan Henry kila penpau bakin dang bisyar bahaswa bandung saka nu ka party. Habai keren mat kila pthai kubor ka kong amprin lingdo kalau ong bakin hap ban simbha ya ka kaipot na ki paiba shwaban le saka nu ka party banyakun ni election house nam arja arpulai. Susu ka kong amprin kalau ong rupa ya ka jingjiet kan long ka bakan sai bat ka bandan nongrim bat ka ban sei so haba kile saka nu ka seng. Wanum kerke ki jinglong ka jingman jong ka politics kumba PUE saudong jong pi kalong ka ba i ma ka ba i trem ka bangim la ban su thu te wei ba ya kinong ya lam la jet da kinong kersan ai la dingi bangin ya kendo ha bat kinong kersan kenapa kinong kersan jong i kin sai lang nang kinong kersan jong i ru kin yo ban ai ngi kata ka advice ka babyang ka babet PUE ka i ka bajai ka TMC wot la pet na kongres khat arngot dang don khat arngot ba ka TMC pi kwa ingi banya jokar lang kumta ngi tingi kwa ban sim ya ka por ka jungi balai pikir ke ngin da sim ya kata ka kai pot no pai ba ken namar kam dei te ka basuk bonong to mentangan le nyok sata hadin basong arbanai hang tang no OMP ngamon su igini ngan le nyok sata hang ni kam dei ru tang ban jet party hang ni ka dei ru ban pet bahabangi ginong yalam ngialam mi ginong kersan sa kuno ka party kanum don kanu ke jingma ka ba apat ya ka ribet ka jaj pendri kinship kanya ka por ka jumi ngidang don te ka por upat ba ulah jet ingi kum kongres mo nga tengah di kongres te ten rela ka kongres kam sung mon su ban ai ka tiket yang a gila ai no ka tiket suway kata ka di ka jing sung juki ban lek pai biang sa ka sem kongres ban ya kini tiket biang paderu lasungnya namar kani ke jing ya pat ya pra kalau long ke besar kai ba ngim scam shu haka jing si sha pinda nyum jor ya ka rukom ai tiket ke sen kongres kam judai ti ke state kongres ke ba ai ka tiket berbor ke wani ICC te dan rei menta malami la pia sakita ki kongres pi ki kongres ayu ki kongres M ngam suto tau chu ini disanggut tingin ya songkop ngin ya rai ngin saya pet ya ka ikapadi banle tambanget ngin da ya bisyar bahaswa na ya kerki namar ki don ki perlok chungi ki be kerki rei pet ka fail ka jing kerki ki ai bangin hikaya ladi na ka jing bakla ki be nang bangiru ngin scam bat ngin le chaka ka bobit ka bobiang namar pet mo yo pimut ngi alam tang ya ladi wat klet bah bangin let bangi shono upat ba chungi ulet lang bangi bat uhab ba klet lang te ai ba kata ka jingjiet ka jongi kan long ka ba kansai ai ba kan long ka ba don nong rim ai kan long ka ba jeliu bat ka ban seiso kadak ne kamdak ka song happy ki nong pet ngi ki try tingim palet tinget you try ken ka jing ang not jong ki nong kersan jongi kan don barobor te kan don barobor ka jing tan ka jing yo i jong ki ka ba kham jeliu ban yangi namar ki ya consult para maki ngi leleng idi tang ki leaders ki berit leaders ki beritam lada bon tong sur jong ki pat ba jong ki bong lech sata tingin leken Henry ngiai ap ya kapor wat klet ba ki nong kersan ki la jet ingi sya kan ni ka dorbar thau an jong kan ni ka term na ka seng kongres ngin pendep ka term na kata ka jersey ka judai hi ka rukom banda don por le ngela resign na do menshwa rei hapok kan rubenai pinya resign pinya lechano kan don election hang ta kan don election biang hang ni jing do nong ki babon ya ka constituency kam dai te ka basuk pan suang lek no sata ne sata kan mau ba ka rai ko jongi kan ktaru ya ka constituency ka jongi kan ni ketika sarkar jongki parti barok don parti show ba like dengan ke sarkar like stang kata ka TMC ka ba phia biang na kongres tapi nong kumno kajing syarai kajungki kajing ai jungki ya kata ka sensar ka khadar ya ka jela kala jangkut ibon ki balaja ibon ki babakla ibon ki ba
kiba ngindang hap penbit penbiang den rei ban ya kren lupa ya kata kalong bid na marhab job election shwa ndang ila poi ska kulai tele singin saya pai mat syakata ka khatra hadu arkuat ngin sayong opleng gi bakla hangta opleng gi bakla kata opleng hap tei hangta opleng hap yarap sakata opek ngiklet kata ngihi ngila syong ha opposition south nem chiteng tingi tingi sudan be tangkawai ban ong menado bangilek syaka MDA banyarap ya ke MDA hakikam ki babon ngiui la don pi ki kam ki babha belajar kata ka gaming bill ka gaming act bakya persya lut kumunong sosnong ngile ni nan nang sai ngila de persya arjar arkowai perbawan ra ya ka gaming bill dei mangate ba move ya ka amendment motion dei manga bala persya manumpat kloy ban wanra ban keneri ki kiti syakita ki cingim ki batamai ki bakastik jungi kampat long ka balapun kre te phila yu i mene ka ek beja kasni ya ka gaming act la repeal so wanra da ordinance ban repeal no ya ka tat hado ban penbet ya kata ha ka yeng dor bar sawa ain ki batamai to ha to kata kam dei ki babha ngilayo ru ki jing toy ki babon ki kam ki jam ki bangi yu i ki badon katukat ni ki jingwit shani ki jingwit shatai tingila persyang ni ibo di belit ngi adon tang sangut mo ten rei sangut ru ngatharai ngilala ban pensuthu sipun ki ngi suthu ba kadon ka jing sngosi na kalyang jong kinong kai kham tam lele hakini ki khendit sngi badon kum katu ka jingja rei kum bangi ong ya ka jing kan pham jongi ya ka MDA kan long ka bajar-jar pin sei yu so pa deken ngila persyang hi bangin yarap ban pensuthu lem ya katu kat ni kinong ki kairu ya ki kam ki babun ngila bo pressure ha ka sarkar bakan pet pare bakan rai katu kat ni ki jing rai ban pentem ya kita ki jing kan an te balai ki jing let jumi seta ha to ka khlong ka bapa ngila yo ru katu kat ni ki project sal ki jong ki constituency ki balawan lam ki kam penroi ki babun mentangan sedang ban siang ya ki tiles nado napo dhan kiti pelun shadow ka sinetment kata ka dei kam ka baba ninyo bantap ikinala sa tay sajan Veronica Lin kata ka baba ngalayo pendep ikinala jo nga ibahe sa pon lumuri ngalayo ru ban le ban sedang ya kayo sulong tahato kita kundai ki kam ki baba ngilayo bangin penkre bangin bujli lut igitu ki lams jongi piwan ka sya kasnong jongi pilap la khamsai kalam kra amalki kita kidi ki kam ki babha ki bawan lam ma ba pilek sya kasarkar tengkhat om baro ka jing ya khana jongi kum kinong ya lam kasyong betik tang halor ka politics ni hap ting ban ya kle khau ru ni hap ting ru ban syam ya karai ka ban bhanam ta jongi tingangas ngau lada pihap ai report card ya ka jingle jong kan ni ka sarkar kan jinda labha bu kinum kliyangi sangur nomor south nem siteng na ka south nem nila song kop hapo opposition nila persya ya ka CEA nila panlang ya ka ILP nila ban biang ya ka jingdon kam jong ka kenten khasi garo ban ito na ka sarkar kami nila lelo di kita bro ngiru ngila ya kren lem halor kata ka pot kasam apreng kata ka siau ka sau ka siang jong kata ka jingbom sung tho yu tau pot usam ringi dei ban kan mau ru ba ya kata ka map ka bola dron ning kong dei ka kongres ka sarkar ajar kat wei te phin kan no ya no kawan ka wei ka sarkar ka let ka wei ka sarkar ki jing bakla jong ka sarkar berim to ai ka sarkar thamai kan pen ba kita kan ki dei ki jing long nong ya lam jong ni tengkhat ngim dei ru ban pet tang ya ka constituency pet lem ya ka ri ka jai pen rio menakan ni ki ong balai rusan ngut kila eben ya ka roster da ka bangi klem ya kersan lem ya we MLA bon ra ya kataka adjournment motion den rei pi dei ru ban tep apa pira ya ka adjournment motion panjing soi si pongut se klem yang si pongut ki ki nong ki MLA ha assembly pimla te ban move ya adjournment motion te balai yang iklam ya werla ngim chu ya keren ngi chu ya pet ya kata masya so dong chungi tam jai pa fikirli ti ngi ya keren mentah opini sai lang
Hawara acan men motion pidi don sungut ki bre ki balasain lupa. Ya pimut men ong yang ngim long concern ya karosta. Ngilong concern ba ya karosta. Kami bah ya ka advertisement jong ka SAD ka bami. Haka aru kendai terik 9 September. Kato kedai ka advertisement ka penhap halor kata karosta. Sapet mapi kinong sok-snong jong ka Meghalaya. Ya tamano ka kata kakam. Ngia per jat penriu para mangi. Henry, kajing betha jong ka yeng khashri. Kala penyat maramat lang ya kata ka reservation policy jong i hang ni ka jela. Kumbang ayo I kumbang asung thu mga yo nga bakla. Kumbang long lang ha ka wai ka ri por ka wai. Pet ya ka tu ka advertisement pinsa sung thu kamut ayu kata ka roster. Bangin ya per jat penriu para mangi kamlong baba. Pet ya ka jingyo nong lang jong baro te what soi ya kita ki issues ki bangiru ni flat lang tang what can be ingi what can ingi kum kita ki mandiri namar dai mangi ki ban seperkat pa ya ki ni ki issues ni namar ngi syong hapreng te satu ru halor ki issues ki badon kam ban support berapa ki bakla ngiru ngi keren te ya ki Atarai pila de banyak risak tu bala repeal ya kata ka casino kata ka gambling act mo namar ngimpan long reni kum kajat kendri reha ka por dungi keren bangi don mo bas nga don mo bayang asurok ko nong hoat kita ikran ka baba te kam lele compare langi lek seperti A B C D nginya lamlang ya kinong kersan ki jongi syaka-jaka ka bebit ka babiang ka basket ni ngangam kwa banlong untuk pandit Unong ya thu lupa kalong bit ingi ban ya thu lupa ka ay ban sawan tinrei lada pis kem ya la kanong rim bat lada pi klem iben ya la ki jong ki MLA ne ki MDC te pinyo kanya to so tinrei ya ki MLA ru ki badon pila be no te pi expect pat banyo kanusi ngan setip mangasya no Kiba kampat to not ya kani ka jingpat jing pra jo kaseng kongres dei mangi ki badai try jong kaseng kongres tambah kaseng kongres imat kam dei show ti jong pat pa imat la dei jong nore kata kan ka bakta ini